Kublai Pipero ki baju kersan ban pet ya ki video hapo unil channel. Teha kane ka sengi kumta ngale biang ya kane ka video namar ngadap da ka mensim kejing sengu si bakrau bha. Halor ketu ka kis kejing syak peniap biang. Sia iwei kena ipadang news nam kerta. Kabalajia ha kajuhi kasnong hanong ra lum marbo silong. Te kane kalong ke ke ba pen kendet bat ka ba pen song sir yang ki pat ba kham tam lele ya kanong ra ka balamat ya kine ki artli jing sya penyap desmon tang hapo si benai te dang ha kine ki kendet sngi ki baladep ngadang ong kum ne ha ketuka last video na ong ba lada ka police department kam sim khia bha halor kane ka case te ki kam sneu kin senang kharoi su nang le khmat te tang haden lai sngi kane ka kam sneu kala kharoi biang ta saga weipat te de namar ba ka police department kam sim la sim khia bha halor kane ka case ka kam te ka panlong ya kita ki riu trang snam ki riu bomman bakin yo kata kamen sim bakin lam kejing selur panle yakini ki kam sneu namar ba ki ui pa kadai ba kajing telot bat kajing senjor jong kibor ki bahalor te ka panlong yaki bakin yo mersim banle susu yakum kine kijat kam na kapor syakapor te ngi kum ki pat ba ngim ku asu ba kine kum kine kijat kam kinang yai tang na kapor syakapor ngi kwa ba kum kine tet kam kendu kendam no te kum ba kalong menta lada ka police department kam syam la le e kabdan kam kalong ba pensungsi yang ki kemi ki pa kam tam ne ya ki badang don ya ki khon ret kalong ka ba penra mesim yang ki kemi ki pa namar ba kam don shu kata ka jing song sengan la kalong hasor lane la kalong hanong kondong ru kumju namar ba kine kisngi ki bamta tidak long sisa kita kisngi ki ba bat kisngi ki basneu hadu kata te bat kane ka jingjia ka belaja menta ke ba tang hapo si benai kelaja kine ki artli kam kala pensa ha ka umdum ya ki pat ba nong song snong kham tam ya kanong ra kebalamat ya kajing yam breu bat kajing singsi thang kebakrau bha bat kebapen singsi susu kolong ba kane ba ka an kam siam latip lane kam siam la itu ya kita ki mensiono te kane kralong ka ba pendu mensiam yang ki pat ba namar bakaan ong kam siam latip ya kita ki mensiono kinong penyab breu namar ba ngan ong kumne ba umdan ubreu ubashu penyab dusmon ya ki kena roda udon daw bat ki kmi ki paru te balai u penyab ya ki kun te kadai bet kajing sya penyab ha ki mensono namar ki krang snam namar udon utau tlan kasi kumba ki juong ki reu hendai te ladang iong ngimngit te balai pat kine ki jingjia ki jia kumne te namar bakaan kam syam la itu ya kene ka mensono te kadon kam ya ka borsnong ba kade ban syam no ka bor halade ban le ya ka badan kam ladalap ya kum kino ki breu ki bala le ya kene kam ka borsnong kade ban syam ka bor halade kan le ya ka badan kam bat kane ka jingsya penyap ye ne khna ibrang news nam kerta ya kabai lakip kerten u kersan bor khar mudai bat na kaliang ka mehe jong utu khna ubasya penyap ka ong ba ki debet ki mensiono ki balasiam ya ka jing im ka jong une u khna ubal lui u badang news nam kerta ka ong ba watlah ka an kam syam la itu ya kine ki mensono nane ta ki mensono hre ka mehe ka ong
ba udai bet umen syono ubatrang senam bat ubadan utau thlen kajing keli kami ba balai kine kijajam kinang yaja nakapor syakapor hato omla ban penduk pendamno yakum kine kijajam sneu yakari kasi jongi laju tiap kum kota kari tiap breu tiap blei te kadba hakine kisngi kibam tapat ngila batong ba kadai kari ba tiap suj tiap kre namar ladangi ong kari tiap breu tiap blei te balai kine ki jingjia ki yaja nakapor syakapor kajing keli kebahe bha kami ba balai kine ki jingjia ki yaja nakapor syakapor hato day na kajing bom ler jong ka sorkar kajing bom simkia ka police department ne balai ka sa stang kajing keli hangi kum ki padba te kajing kentu nakaleng kajonga ya ka police department ba kadai ban penjrong ya kane ka kis kadai ban penjrong ya ka inquiry kam dai ban penkloi bahkan saklus no kam kloi kadai ban penjrong ya kane ka inquiry ba kadai ban penjrong ya kane ka inquiry hadu kadai ban don kata kajing ket kli bahkan wat hadu ban dalap ya kine ki breu ki bale ya kine ki kam sneu namar lada omla ban lap ya kine ki breu ki bale ya kine ki kam boman kalong ke ba pensusi khamtam ya ki bahayen hasem te don hok ban yo bet ya ka hok ban lap bet ya kita ki breu ki bale ya kine ki kam sneu tengi kermen ba ka sorkar kandan kata kajing kit kli ke bakrau bat khamtam nile ka police department banang me sekmat kan trehok yala ka kamram namar da ka senjor ka kabor ke bahalor ke bor jonggaan te ka penduk musim ya kipat ba tengi kermen ba nagalian ka police department nang me sekmat kan tre khamba om dei bakan pre tangdap tini kwa ba kin wat ya kisabut dobyang bha hadu ban labet ya kine ki breu ki bale ya kine ki kam sneu ki kam boman ku ble ya phi ki bala pet ya kine ka video te lada phi sneu ya hap ya kine ka jingkran ka jonga sneu bha ban share ki perlok jong phi bat ban subscribe ru ya kine ka channel kenang bangan yuk mensim bat menang la susu ban penmi ya ki video nakapor syakapor te kuble ya pi baro ki belaju pet kuble ya pi ki bala pet ya kane ka video kuble shibun